kan ede ke bapen mong ke bapen dung hai sam sim ko jong ha kum ki paranong kersan kum ki paranong tre po ke parti NPP nga keren jangan ede jing no sim Kinoi lam bah khmat jong parti NPP nong po constituency bat ringkat ki babon ki dekhot bat nong kersan jong seng ha ka arp sau tarik urempang arja arpuar kilami no na ka parti NPP ha ba kran chikilat pathai khupor kila penpau ba ka daw ko ba penlong kinoi lam bah khmat ban mi no na ka parti kadai na ka jingbam biang karukom penya jong kinoi lam ki bahlor jong ka parti NPP ha ka district Kinoi lam ki bah khmat ki balami no na ka parti ki kenthop yau ba CBSM ubari advisor uba Augustin Watlang ubari president jong ka NPP Nongpo block uba Tiplam Lemput u general secretary ka kong Dilis Malay president jong ka women's wing NPP ka kong Mumtaj Supai general secretary usamla Arbing Stones u president jong ka NPP youth wing usamla Doris Klein general secretary uba Henry Nongrum organizing secretary uba SA Rani vice president uba City Nongrum advisor uba Nexon Nongrum vice president uba Sham Singli treasurer bat ki nong yalam jong ki santali ki zone ki unit bat ki primary unit ki belakot da ki spa ngot kila rai ban mi no na ka party balik ken ngidon ka parti ka blok committee ka babit ka biang ka badang liat beteng ngidon ka office rekam ka babit ka biang ngatrai na borok ki konsi kane ka diko blok ka badan ka office ka babit ka biang ki kabra bar kumjur ni ka hall ndrei pause ni sacrifice ko fi boro yo so pat ka jimbo yo por lada siyeng si semro lada pa umnyo por upon udon hi kajung sngo ndre umla manle ei kaju kabangangat ha kane ko benta ka senro ngayalam ne ka parti pindong po uso jong kajimbo yo por niyo numban tenama tak daw menit ngamyo thia ngai tu ok epi ngadon kajung sngo mesim maka jing ya ka parti NPP bari kajing loyal ya chief minister kodrat ke sama tenrei pat kajing le pat kinoi lam kapan kethang yanga kumno ngitmu kumno ngimut ban yalam ya kaperti sem penban kamdon kata kajing ya sutu jengmut la sui jendat la sui kum ki kun swet kun renggi kam ya dei ka ketin bat ka pelik ha ka bangi ya keren haka bangi ya peliu jengmut haka to ka janit bagi lawan ban penpau hak mat jungi siam penban kibor ki banalor ka serkar kam som la itu yangi balai kumngi ki parti NPP ki besang nongkong ya kan hongpo nyim dan hokmo ban syong hapot jong kaying NPP balai ni sayurot kamtam ada baisar jungi kum ba CBSM isya weng isya jendat Isya Yurot, Presiden jungi Iba Augustin Isya Yurot, wat haduk mangi kilong kemi, kamtam mangangalong ke Presiden, jong ke blok, balai ngamtip, hiki bakile, kita kibor kibahalor, siam penban bahkan ne ke serkar, habang ipet, ni ibakam, heng snap ya ni.